U Syiem ba pura ka Hima Nongspung, u Paiem Patrick Syiemiong, uba la shah suspend ha ka 10 tarik mynta hi u bnai ha u EM Elaka ka KHADC, u Bah Pynshngain N Syiem. Haba ïadei halor kane, u Paiem Patrick Syiemiong u la wan shakhmat mynta ka sngi Saitjaiñ ban ïakynduh bad ki lad pathai khubor, da kaba pynpaw ba ka Executive Committee jong ka Hima Nongspung ka pynrem jur ïa u Bah Pynshngain N Syiem, uba dei u EM Elaka, uba dei ruh u Deputy CEM ka KHADC. U Paiem Patrick Syiemiong u la ïathuh ba u EM Elaka, u Bah Pynshngain N Syiem, u la shu suspend jubor ïa u na ka khet syiem khlem kino kino ki daw kiba shongnia bad khlem don kawei ruh ka daw ba don nongrim. U la ïathuh ba u Bah PN Syiem u la shu shim kam bad suspend jubor da kaba sngap ïa ki jingujor ki bym dei ki dkhot Executive Committee jong ka Hima ne kiba khraw batri ne da ka kur Syiemiong, hynrei u la kynnoh ba kiba ujor ki dei ki riew madan kiba dei ki khynnah ap masi, khynnah ap balang, u la ong. U la pynpaw ka jinglyngngoh ba ka riti dustur ka Hima Nongspung, ka kur Syiemiong bad san ngut kiba khraw batri kiba dei ki lyngdoh, ki jied bad ai syiem bad ka District Council kan ai jingbit bad ithuh, hynrei phewse ka kylla khympong ïa ka dustur Hima kaba u Bah Pynshngain N Syiem u shim kam bad suspend jubor. U la ïathuh bad pynpaw ka jinglyngngoh ba mar ïa suspend ïa u na ka khet syiem tang katto katne sngi la mih da kawei ka jingpynbna ba la thung acting syiem ïa u Kyntiewborlang Syiemlieh ha kine ki khyndiat sngi. Shuh shuh u Paiem Patrick Syiemiong u la dawa na u Bah Pynshngain N Syiem ba lada u dei u khraw pyrkhat, u dei ban lah ban pyndam ne pynkut noh ïa u acting syiem u Kyntiewborlang Syiemlieh hapoh lai sngi. Donbor jong PN Syiem ba la suspend jubor ïa nga khlem kino kino ki daw kiba shongnia. Ba katkum ka riti ka dustur jong ka Hima Nongspung, ka kur Syiemiong ka ai ïa u syiem bad ki don san ngut kiba khraw batri, kata kaba ngi khot ki lyngdoh. Ki lyngdoh kiba skhem ïa u syiem. Bad ka District Council ka sa ai ïa ka appointment. Wat shuh shuh kaba lyngngoh pat mynta ba la shu suspend, ka suspend jubor ïa nga khlem ki daw kiba biang bad khlem ki daw kawei ruh kaba shongnia. Namar ba ngan shu kdew hangne ka long, ki nongcomplain ruh ki bym dei ki dkhot ka Executive Dorbar Hima lane kiba khraw batri lane ki kur Syiemiong. Hangne shu wan complain da ki riew madan. Lah ban ong hangne kiba long kum khynnah masi khynnah balang. Complain, hynrei PN Syiem shim kam. Kaba sngew lyngngoh, kumno ngin synshar hima? Hynrei haba thung, thung ka kur Syiemiong, haba pynskhem pynskhem ki lyngdoh. Hynrei kat da weng ïa u syiem bad complain dano re dano, khynnah masi khynnah balang ba shu tam nangne nangtai, wat dkhot jong ka dorbar shnong ruh um dei, hynrei shim kam. Na ka liang jong ngi ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh donbor jong PN Syiem. Bad shuh shuh nga mention hangne kaba kiba complain, ki complain ki daw ki bym shongnia. Ban shu kdew hangne, kawei ki la complain ki ong ba ka kam shnong Mawkynroh. Kata ka kam shnong Mawkynroh ba sa kut ha ka jinglong sordar ba pura, hynrei pynkyndrum kynram da une acting chief u Kyntiewborlang uba mynshuwa. Ïa ka shnong Mawkynroh ngi la dep pynbit pynbiang, ngi la ïoh ïa u sordar ba pura lyngba ka jingwan synran lang jong ki briew kiba napoh KHADC. Bad shuh shuh sa kawei pat de, ka kam rangbah shnong Mawsniang. Ki complain shapoh KHADC ki ong kumno, da ki riew madan ki ong ba u syiem u la pynkyndrum kynram ïa kam shnong kam thaw hapoh Mawsniang. Hynrei kane ruh ka kam na ka liang jong ngi ka hima ngi la pyndep, ngi la ïoh ïa u rangbah shnong ba pura. Nangta ki complain ïa ki ong hapoh shnong Lait Nongrem, u syiem u la wan pynthung jubor da u acting rangbah shnong ha Lait Nongrem. Hynrei na ka liang ka hima kam shym buh acting rangbah shnong ha Lait Nongrem. Ngi la pan ka jingpynshisha mynno ngi la thung ïa uto u acting rangbah shnong ha Lait Nongrem, hynrei kim don. Hynrei shu kynnoh la kynnoh khlem nongrim bad khlem shongnia. Bad kane ka kam shnong lait nongrim ruh haduh mynta ka dang sah pending hapoh district office kumba ki la pynkynrum kynram kine ki acting chief kiba mynshuwa. Bad shuh shuh la kynnoh ruh hangne ba u Syiem u la shu wan thung rangbah shnong, sordar shnong jubor hapoh shnong Jaud. Bad nga shai hangne ka long ar ngut ki wan mih ki sordar, ko Pa'im ki ong to ai sanad sordar shnong. Hynrei na ka liang jong nga ngam lah ban ai namar ki don ar ngut. Ki ong kumno ka term ka la kut, une u sordar um shym la lum ka dorbar. Hynrei nga ai bor ïa u sordar ba khie leit pynlum ka dorbar shnong bad khot ïa ki shnong bar khoit bad to jied ïa u sordar. Bad hadien kata nga la bthah kumta, hynrei kim shym la lah ban leh ïa kata. La bthah ïa u sordar jong ka shnong ba un khot biang da kawei ka dorbar bad kin sa wan lang ki rangbah jong ka hima, ryngkat kiba khraw ba tui jong ka hima. Te ha kane ka dorbar ka la bit ka la biang bad la ïoh ïa u sordar uba pura. Ki kynnoh ba dei hapoh district office ki ong kumno ba u Syiem u shu wan thung jubor. Hynrei um shu wan thung jubor, hynrei da leh katkum ki kyndon. Um shym ñiew shiliang ïano ïano. Bad nangta la kynnoh pat ba ka kynrum kynram ka kam pud kam sam hapoh ka shnong Mawsadang. Hynrei kane ka kam nga la kwah ban pynshai hangne ka long, haba don ka jingïaknieh pud hapdeng u sordar Mawsadang bad u sordar Pyndeng Umbri, nga phah da ka inquiry, ngam shym la rai lyndet, la phah da ki lyngdoh uba dei na katu ka area bad ryngkat ki rangbah jong ka hima. Hynrei ki la peit ïa u boundary bad hadien ki la dep khmih bniah bha, hynrei ngi la pass ïa ka order bad ngi la ai ïa u pud sam jong katei ka shnong baroh liang ba kin ïa beit, ba kin ïa suk. Hynrei phew se kine ki shnong Mawsadang ki leit ban appeal noh shapoh KHADC. Ka sngewsih ka leh kumno, ka stay noh ïa kata ka order kaba ngi la pass ma ngi. Bad ki khot hearing ïa nga. Hynrei nga la leit hearing ryngkat ki rangbah bad ki khot bad ki lyngdoh. Hynrei la buh sngi. Bad ïa ka, ha kata kata tarik ngin wan na District Council. Bad na ka hima kin phah san ngut ki rangbah, na Pyndeng Umbri san ngut, bad na Mawsadang san ngut. Bad leit lang ban hapoh KHADC bad khnang ban lap ïa ka jingshisha la kata ka jingai ïa u boundary ba la pynbeit ka hima ka bit ne em. Hynrei kyndit kaba sngewphylla la pynsangeh noh ïa kata. Lyngba ïa u boundary. Nangta pat de poi sha kam shnong Nongspung. Ka shnong Nongspung ha ka por jong u Kyntiew Balang Syiemlieh, une uba la buh acting chief mynta 12-13 sngi. Nga shu buh jubor da ka District Council, u la pynkulmar lut ïa kam shnong kam thaw da kaba u ai shnong kulmar. Hadien ba la ai shnong kulmar, la phah hapoh District Council. Hynrei ka District Council ka la approve kita ki shnong without boundary, pure boundary. Hynrei katkum ka Act 59, haba ai shnong thymmai dei ban biang u pud u sam uta u boundary. Hi i paidbah na ka shnong Nongspung pup. Kumno leh hangta, ka KHADC ha kata ka por ka bthah ïa u acting chief bad ryngkat na District Council leit sha spot hapoh Nongspung ban khot ka dorbar pyllun kaba heh bad ban inquiry hangta la kata ka jingai shnong jong u Kyntiew Balang ka dei ba shisha ne em. Hynrei kaba lyngngoh pat de jlang lai snem duna wat ban pynmih ïa ka result khlem pynmih. Shu khot hearing tymmen sa ïa u A, sa ïa u B, tang ban pyndelay. Te kine ki shnong Nongspung ba dei ki riew shim kabu, wei ruh ki ong kumno, ba u Syiem mynta u la buh acting sordar hapoh shnong Nongspung. La buh sordar acting ha shnong Nongspung, la kynrum kynram ka shnong ka thaw. Hynrei hynrei ka kam pat ka sah hapoh District Council ka shu bat buh pending. Bad shuh shuh na ka liang jong nga namar u acting chief u la thung acting da Waterland Sat, hynrei ha kata ka por kaba nga la shim biang ïa ka kam ha u 23, 15 tarik bnai March 23. Haba u resign acting Sordar, nga la buh acting Sordar, da u Lorda Nongkynrih. Jong une u bnai. Hynrei ïohi ba katkum kane ka jingpynbna nga ïoh ha 11 tarik, imat tang 6 tarik la dep shna ïa ka order ba la suspend noh ïa phi. Hynrei kaba lyngngoh pat mynta, kane pat de ka kot, une u kyntiew balang u bat 10 sngi, 13 sngi, u la weng ïa u acting Sordar Nongspung bad u la thung da uwei da uta u John Ward Bon Kharmyndai. Hato u PM Syiem mynta? Kat ïa u Syiem ba pura, ïa nga la leh katkum ka riti ka dustur, katkum riti thung Syiem, ba la thung da ki kur, la pynskhem da ki lyngdoh, ba la pass da ka House jong Council, ym tang ka executive committee ruh. Hynrei tang saw sngi san sngi la dep shna order ba suspend noh. Te ïa une pat de nga shai kum PM Syiem Rangbah, nga shai lai sngi u dei ban pyndep noh, ban weng noh ïa une acting ka kyntiew balang. Namar balei u la buh acting? Ïa nga ba buh acting, namar ba u resign, 13 sngi la lah, 12 sngi la lah ban thung, la lah ban suspend. Te ïa une lei 12 sngi, 10 sngi lah ban don hangne, nga shai lai sngi la dei ban dep ka mut ban suspend noh ïa une, ne ban pynkut noh ïa une, namar ba tang shu bat ïa ka post, ym pat dep bat, hynrei u la dep weng, u la dep thung acting. Hynrei kum PM Syiem dei phew ka thad, u la dei ban lah tang 3 kynta nga buh hangne, u dei ban pynkut noh ïa une acting kyntiew balang. Ban shuh shuh nga phai hangne. Hangtei hapoh Wahlang la leh stad mano re mano. Don uwei, uto u Bah Storian War, u wan pan ïa nga. Namar ha Wahlang Khyndai Kyntoit dei tang u Sordar Wahlang Khyndai Kyntoit u ban peit ïa ka synshar khadar ryngkat ki khyndai ngut ki rangbah shnong. Une u lyngdoh ym don. Noh ïa ka jingpan sanad jong ki. Hynrei kine ki dei leh kumno? Leit mudui kein sha District Council ba u Syiem u kham ai. Hynrei ïa kane kaba ngi la dep jubab, ngi la dep kyntait sha ko, ïa ka jingpan sanad jong u ruh ngi la dep ai hapoh ka KHADC ba kan tip. Hynrei hangne pat ka leh kumno? To shuh shuh dang don sa kawei ka point. Hynrei kaba sngewphylla pat de, ka District Council ka dei kum ka kmie, ka nongpynneh pynsah ïa ki riti ki dustur, ka ban peit ïa ka bha ka miat hapoh ka area jong i Scheduled Area baroh kawei. Hynrei kaba lyngngoh pat de, ha u bnai September 21 tarik, nga thoh ka don kawei ka jingwan tih surok jubor da ka sorkar Assam hapoh shnong Bakrapara. Nga thoh kawei shithi ha u PM Syiem, sir, nga ong, ka sorkar Assam ka la wan tih jubor ïa ka surok hapoh u pud u sam jong ka Meghalaya kaba hap hapoh Hima Nongspung. Ha briew lem nangne ngin ïa leit khang mardor, ngin leit beh ïa ki nongtih surok hangtei. U PM Syiem u ong kumno? Ka im, kane ka dei sha border. Tharai ka bha hap shu leit sha pud, ngi ngim lah leh. Nga kren kumno hangta, nga ong, hynrei phi dei kum ka kmie, ngi hap ban ud ban nam ïa phi haba don ka jingeh ïa ngin ïathuh ryngkat. Hynrei ma ka em pat im long ki ong. Ïa kata ki leh kumno? Shu transfer noh shapoh u DC noh. Hynrei ngi pat de la ka District Council kam shym suidñiew ruh, hynrei ngi ïa la ka jong ka hok ngi leit beh. Ha ka 4 tarik jong u bnai October, hat ar lano lano ruh. Namar balei? La shu ïuhroit ïa ka riti ka dustur ba la shu leh beiñ ïa ka ïit ka hima Nongspung. Haduh katno ngi sngewrem bad haduh katno ngi sngewbitar ïa kane, da lei lei ruh ka mut na ka liang jong ngi. Bad ngin da kren shai kdar hangne ka mut ïa kane ka jingleh jong u PM Syiem, da lei lei ruh ka mut na ka liang jong ngi ngim lah ban pdiang. Namar balei? Ba la shu leh donbor ïa kaei kaei ka bym dei shuh ka riti ka dustur. Bad lada ka District Council ka dang pynneh ïa u PM Syiem kum in charge jong ka elaka, tharai ka District Council ka dei kum ka kmie ka nongpynneh pynsah ïa ka riti dustur, kan kylla long pynban ka District Council ka dei ka nongpynduh pyndam ïa ki riti ki dustur. Da lei lei ruh na ka liang jong ngi ngim lah ban pdiang ïa kane. Chief. Namar balei, mynshuwa haba ka buh ka sngewsih ïa une ruh, phi la i ki pathai khubor hapoh Nongspung tang ban plie ïa ka office ruh ki paidbah hangto ki mih haduh ba jan ïa u Mynsngat. Bad kane ka jingleh jong une u kyntiew borlang, kaba dang shu leh ïa kane ruh dang shu buh acting. Nga tharai kaba pyni jingma hapoh shnong Nongspung ka jia aïu. Nga tharai lada jia ïa kane ka jingïakhih, ka jingleh tukri tukra une, nga tharai pyn syiem hap shim ïa ki. Kam don kano kano kata ka jingpynshai wat ïa ka kur Syiemiong ruh. Te na ka liang jong ngi ki paidbah nongshong shnong jong Hima Nongspung hi baroh kawei, ngi pynrem jur ïa kane ka rukom leh ka jong ki. Namar na kawei ka por sha kawei pat ki leh da kane ka rukom. Nga dang kynmaw ka snem 2019 kumno ki suspend ïa u. Bad hadien ba ngi la wad ïa ki jingshisha baroh ngi lap ba kam don kawei ruh kata ka jingkynnoh kaba dei na ka bynta ban pynkhyllem lane ban weng noh ïa u Bah Im Patrick na ka khet bishar. Ynda ngi la wad lyngba ka RTI hadien ngi shem ba kam don tang kawei ruh ka sakhi kaban pynshisha ban ong ba u Bah Im Patrick u la leh ïa kano kano kaba bakla. Te mynta ruh ngan ïathuh ïa phi, hadien ba ngi la wan hearing ïa kane ka kam, nga ïohi ba bun sien kane ka hearing ka shu dei tang ka formality. Imat don ei ei ha lyndet kane. Don ei ei ha lyndet kane ka jingleh kaba khlem suidñiew shuh ïa ki riti dustur lane kita ki rukom pynïaid shnong pynïaid thaw, ha kaba na ka liang ka jong ngi kum ki nongpynïaid jong ka ïit ka hima ngi sngew ba ngi la shah ïuroit ha ka District Council. Kane ka jingleh jong ka District Council lyngba ki nongïalam hangto ka pyni shai ba ka la buh jingma shi ka dei eh ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Namar lada ïa ki shongsuk shongshngaiñ, lada ki riti dustur ngin shu ïashet khon jaka na kawei ka por sha kawei pat, lada ki riti dustur ki synshar khadar ngi shu ïaleh kam thamula na kawei ka por sha kawei pat, kane kan pynlong ïa ki shnong ki thaw ba kin duh ym dei tang ïa ka shongsuk shongshngaiñ, hynrei kaba lyngngoh bad kaba kham sngew eh shuh ka long ba kin duh ruh wat ïa ki kam pynroi kiba bun ki bynta. Namar ka sorkar ka la shem jingeh ha kano ka rukom ba kan pynbeit ïa ki. Te na ka liang jong ngi ngi pynrem jur ïa kane ka rukom leh. Lada ka District Council ka la don ïa ki daw kiba biang, ka dei ban pyni ïa ngi ba ha kano ka rukom ba ka hap ban pynshongthait lane ban suspend kat ïa u Syiem ba pura. Te na ka liang jong